Ngi ai ngo yau blay namar bau long lem rengkat bat ngi man ngi badu blay long lem rengkat bat ngi kerpang hakane ketiau baro istiau bat hakane kapor ngi ngapdiang sio bahas hakane kajing manilang yau blay ya Reverend WR Umdor ya kinong yeshimenta baro hakane kajing seng hakane kasngiu blay ya ki temen besan ya ki rangba balang ya pi ki prabengai jong ke balang ki prabengai na ki wei pat ki balang lembat ki perlok perjor ki baya sok lang bat ke balang ban mane yo blay hakane kasngi ke bakrau ke bakoi ke bakentang bat nga ai ku blay ya pi I wei ke kerteng trai nong penim jongi Jesus Christ ka program hakane kapor kalong ngin yo ka wei ke jing ruai hadin kata ke jing ruai ngin yo ban puli na ka tinu play bat ban duai de Mr. David S. Masa hadin kata ngin yo ban penkentang ke jing aingu bat ngin yo ke jing ruai kerpang dai Elfrida Mautho bat hadin kata ngin yo ka jing kren nai Reverend WR Umdor ngin yo ka jing kerku penuai Teshwa dengan sedang yang kena kecing seng tu ngin IT hau play duai. Kopa jongi ubah beneng hakane ka no pai ke sengi ngidon haka yeng ke bakoi bakentang bat ki prabengai ki don siki yeng kisam ngidon hang ne ban mane ban pendon borom yeme bat ngiduai kerku ya kene ke program kerku kinong isim benta baro pendap do mensim bakoi batu don lemrengkat bat ki ki bangin pendap hakane kapor ngi IT ngi penkentang haka kerteng ke jome ya ki program baro haka kerteng Jisu ngi duai amen te tongin nang ya ipteng ban syekri lang yo blay ngi ruai ke ruai ke ba arspa san peway aspa lai pekundai na ke berim ko nong penim uba medon bor ban penbahapan bat hadian gane kecing ruai ngasio bahaban kot yai Mr. David S. Masa insio bahaban yalam yangi hakajing puli nak tinu blay bat inbu hakajing duai aspa sanpeu way Gunung penim dubai medon bor man pen awan syabak kinya baro tu pemikisem timpang atraken mau jing yara kan wandami amaman ka jing yai ki jing duai ru shin hem banang duna du jing palat ka bom zuban ka jing rem atra
Tolut ma penkel latong yang imentak tu bentemai bangin impame baro atrai kenma jing yaram kanwan nami. Syuabang ini langsung ublay hak jing tuai. Ngan pulih kat tu kat ni gibenta nak ketien ke jong ublay. Bangila aban syam nak kitab kisam kalenong ke bakandai puwei kedekat ke beningkong tu henriu. Kalenong ke balai fulai kedekat ke bakat pra bakat kendai. Ke kitab unong itu lupa Isaya. Kalenong ke basau puwei kedekat ke basipau. Ke siti upol sikinong rum kalenong ke basan kedekat ke beningkong hadu san. Bat nak siti upol sikinong Filipi kalenong ke benriu ke basau kedekat ke benriu bat nyau. Kintien gi ba ongkum ni. Utau bosong ha kecaka beri jong ubah klik tam unyo ya ne apok kejingka jong ubadon bor baro ngan ong syapang utrai ulong kejaka ri jonga bat kakut jonga uble jonga hau bang asyanya naba un pelaj yami naga syangkhau ya jong unong riam mat naga jingyap klam ba pensniu untap yami dalaki sner bat hapok kitab nyang jong me unyo ri yala di kajing sisya jong u kalong kasti bat ati ba menop syap ting na kajing tri minmit limne na ukhnam baher mensngi na kajing yap khlam bayat hakabadum limne na kajing penjat kapo penjat mensngi hakmi ka khmat utrai kadon hakita ki basyap ting ya u hakita kan gi bakarman hakajing isen ai jong u ya kaban pelat ya kaman sim jong ki na kajing yap bat ban sumar im yaki na kanam sneu tu wat syap ting namar ngalong ringkat bat me wat ngoma namar ngalong ublei jong me ngan penchat bor ya me hoj ngan yarap ya me hoj ngan kersyanya me da ketika man kahak jonga namar kata balapan scam yangi da kejinget ngidon kejinge suk bat ublei utrai jongi Yesus Kristus da uru ngila yo ya kejing lamprang da kata kejinget siapa kini kejing ai habang ye yang bat ngis ngokmen ha kejing kermen ya keburam ublei bat om tang kum tahiken hendrei ngis ngokmen ru ha kejing jenjar da tip yang baga jing jenjar kapelong ya kejing ya sya bat kata kejing ya sya ya kejing syam mensim bat kata kejing syam mensim ya kejing kermen bat kata kejing kermen kam ju penran bu khoken nama ya kejing e ublei la the no yar buk buk ha ki do not ki jongi da mensim bok khoj ya bola ai no hangi wat kuslai ya ke ei ru hendrei ha ke ei ke baro ha ke jing duai bat ke jing kepat lem bat ke jing aingo to pin tip ya ki jing pan jong phi shau blei te kata ke jing suk ublei ke palat ya ke jing syampang baro kan ri jai ken ya ki do no jong phi bat ki jong mut jong phi ha ukris jisu to blei kur khu ya gini ki ten ki balang ni pensngau ni kapor tung ini lang show blei ha ke jing tuai ko kapa jong i bahab neng yai ngu i message sien pat au blei malapa panla yangi kum ki banget ki jong me trai bangi nyo ban kieu syakani ke yeng ka bakentang trai ya ka bayo ban mani bat pundan buram ya ka kerteng ka bakhu ki jong me trai hoi nyai ngu i me trai bahap deng jong ki jing long jong kani ka partai ki jing pang ki jing sitam nyai ngu trai me bamem simla ino ya ka balang ke jongi
habang inang la ban yo ban penlong ye kini kijing syakri kijongi nagawai kapor syakawai kapor atrai ha atrai ngi aingur ya me atrai baling ba kini ki kor ki bor bangila ban yo sngo atrai ngila ban don rengkat atrai ban syakri atrai kumjur atrai bon ki para janget jongi atrai ki bamla ban don lang hani kapor hande ki bayo sngo ya kini khubor atrai kan long kajing ker khu ya kiru atrai bikin sngo ya kajing don rengkat jong me ha ganu kapor atrai hoi ni kapor ni kepat ya mer atrai menang ya don rengkat bat kabalang ha kajing trai jongka ha gi bobon gi benta wat la kalong ha gani ka dong ka jongi ha gani ulum atrai nani ha ki ki benta gi bobon ki project atrai menang ya kir khu ya ki atrai bagin nang lang man sibun ha kajing man atrai hoi ni kapor ni dwai ru atrai na benta ki nong yalam ke jong kabalang atrai nadu atrai men don rengkat nadu i pastor kinong syarai kirang ba abalang atrai tu men kerkhu ki hapdeng kejing kia atrai mendang ai ki kabor kejing ye atrai kejing don lang kejing atrai kawai atrai bagi nang la ban penyar ki hima ke jong me atrai na kawai ke caka syakawai ke caka atrai hoi kini kapor ngibu kejing dwai ru atrai na kabenta ki para bangai jeng hi atrai na ki long yeng long sem atrai don ke jongki ki badon ha kejing long teman ke jongki don apa yang jongki ki badon ha kejing long ha kejing bam koj bam khia atrai don jing ki batrai ki bamat ki jing sitom ki jing do atrai hap kum kini kapor atrai ni kapor ni kerpat ya me ba menam eno ya ki atrai hoi ba men pendap penbiang ya ki atrai ha ki menang ai du eti ya kejing koj kejing khia atrai hoi kini kapor atrai ni kerpat ya me mendaya don rengkat ru atrai ba ke jia seng kan thei atrai ki jia seng samla ba ke jia seng khana atrai ye ki dekhot bat kinong kit kam ke jongka atrai beginang yai man nam man thai atrai man trei atrai ringkat bat kebalang atrai ki belong ke ketika man ke ketika diang atrai ha ke jing pengkrawi kerteng ke jong me atrai ha ini kapor ngi don ban dwai ru atrai na ka benta ki khon samla atrai ha ki jong kebalang atrai ki ba khuslai ki ba don ha ke jing khuslai ke jong ki nama kim la ban yo ban lech ki jing pule ke jong ki kim la ban yo ban lech ki trei ki kam ki jam ki jong ki ha ki dap tang ki jing khuslai ndai ngi aingo ye me atrai ba melong ublai u bakhra atrai ha kapor kaya ka biang atrai ba men penduk pendam no gini ki jing pang ki jing sitam barok atrai khnam ki la ban yo ban lech pa chala ki jong ki kam ki jam atrai pan kumju ru ban yo ya la ka jong ka kamai ka ji atrai hoi ni kapor ngi bu ki jing dwai na ka benta ka ri ka jongi ka jala ka jongi ru atrai men don rengkat ru atrai ki nong sinsyar jong ka ri ka jongi atrai men ai ki ya ka jing nang ka jing stan atrai bagin la ban sinsyar hok ya ka ri ka jongi ya ka jala ka jongi ngi dwai ru atrai na ka benta ki doctors ki nurse atrai ki badan benta ha ka jing ya le banyak khun banyak da yang ni jing pang atrai kumjuru ki nong trai kam ki snong ki ba pher bat ki wi ru atrai ki ba don ka benta atrai kumno ban persyang ban pendu banyak da yang ni atrai to dan kerkhu yang ni atrai ya ki atrai hapdeng ka met ka ba koi ka ba khia atrai to dan ya ai bor ki begila ban pendap ya ka ei ka kam ka bla tenrong ha ka terpeng ke jong ki atrai hoi ni ka por ngi dwai ru atrai menam eno ingi atrai kan jing syakri jongi atrai don rengkat ru atrai kinong ye sim benta kan ka por atrai don rengkat ru atrai ni ka por ngi dwai khamtam atrai ba men don rengkat syakri ki jong me atrai ubon sam ye ka khubor ka jong me atrai to pun sle me ye uda atrai men sim ka jong me atrai khnam ki ki kinten ki mami no kin long ki syaki kinten ki ben long ki dawai atrai ki ban long ki dawai ha ki jing ki met ki phat ki jongi ki mit sem ki jongi atrai mengidang la ban syakri ya me atrai ha ki jing ya khamtam atrai kin don kat atrai ki jing ya pilgrim ki jongi kum ki khun astan kin nang ya atrai hoi bat scamming atrai ki jing ki jongi ha me atrai wat kin ria no nang atrai tu dama bru atrai ki jing duna ki jing palat ki jongi ki babon ki bang napin susi me ye gini ngingong idam ngi pan ka kerteng utrai jongi badan bortam atrai Jesus Christ menta berhala kata amen te mentangin yo ban penkentang ni kijing aingu te tongin duai penkentang ni kijing aingu ko pa jongi ubah beneng ni aingu ya me memelaker khu ya kijing em jongi ya kikam kiduk kijing tre jing kata na kijing kerkhu ki bamelaker khu yang ngi wanra sekakam ke jome kini kijing ai kijongi ni IT ni penkentang ka kerteng ke jome Jisu suah bengin pendon kam yaki kerkhu yaki syakanu benta baka balanggan pendon kam kan long kejing kerkhu
ya ki praman sem kan long kaburam yame nang yai kerkhu ya ki prab ngai baro hakikam gikti aga jing tre jing ta ka jongki bad ya kitu baro ki bayo benta ban no ska jing aingu hoi ki bam yo benta ru kerkhu ki ha ka jogopor kaburam ngi ai shame ka kerteng jisu ngi duai amen. Tiam mentangin poi syakawai pat kebenta jong ka jing syakri hakan ni kapor katangin yo snyo ya ka jing ruai karpang ban ai dai Elfrida Mautho tinga khot yai Elfrida Mautho in song ba ban ai ka jing ruai karpang jong i hakan ni kapor.
What ino yang nakabentang buromble. Amen. Mentapat ngin yos nyau ya ka kubor naga ketien ke jong play. Badiban keren hagan ke por kumbang laong na dubas dang. I longi Reverend W.R. Umdor. Bat kum ke balangi penpau ke jeng siungu siuburom ya i Reverend W.R. Umdor. Ba ila kongu ya ke jeng pembait jong ke balang. Hakaban wan hagan ke sengi ban keren ya ke ketien play pedeng jongi. Ti i Reverend W.R. Umdor ila juwan haka balang haki program ki bangi khot yi bad ila simenta bad ka balang haka jengkren nak tien ka jong play bad i Reverend Umdor i page bad kmi ya ka balang Presbyterian Maulan Triang Nong Thamai District ka Nong Ramai Presbytery bad ngidon ka jeng Kermen lembaga kubor nak tien play kan long ka jeng ai bor ai mensim yangi kum ki khon jong ka balang bat ya pi ki perlok ki ba ya sok bat ngi ha ka jing mane ya blai ti ha ka ni ka por nga seo ba ban khot ye Pastor W.R. Umdor in seo ba ban sim ni ka banta ban ai ya ka jing kren ya ka tien ka jong blai Yai ngu yu blai sai sien pat lima jong ka ni ka por ka ba kodor por ka ba kerpang ha ka bangi dang yo ya ka bangin syakri yu blai de ka jing man Wat apa yang gisni kipor kiba kiba stom kiba kum kini. Nreu blai dong play kalah yangi. Ya ka bangin mani pani ya syakri hakan ka rukom ka bamenta. Kalong siya ka bas ngokhia ka mensim. Banyu i bagi yeng mani ikenja ani ki theli ki sudah Nama bomdan ke jing syakri yau blai. Dari ngangu yau blai. Mau play ke bakum ke negalat. Mengabat mapi. Inya snok tilang. Ban syakri yau blai. Dah ka bang ipet ye ke YouTube channel jongka balang. Bat lingba jongka television. Kumta kan ko por. Nga ai ku blai. Ye pastor Reverend JB Pochna. Ibadan kani kapor, ibalang syaman jong kani kajingiseng. Ya kita man basan barok jong kabalang. Ikit khot komiti jong kabalang. Ikinang simenta barok. Hakani kajing syakri kijong yoblay hakani kaski. Ya barok kibadan lang hakani kapor. Kam tam ya pigi di khot jong kabalang. Berki we ki di khot jong kabalang kibam day hakani kabalang malki. Kibes not lang. Ban Ya syakri lingba kani ka online service, online worship service ka balang ka penyo. Yang ay pi lingba ka YouTube channel, bat ka television. Nga ay kublay, ya ka balang ka bala penyo bentalang nga lingba bansa kani ka por bansa me ka kubor negating ka jang blay. Walang amday udukhat jang kani ka balang malki. Henry ngasngaw kumudukhat jongkahi namar ngasong ngasa hagan gasnong malki ilok jonga ikun jonga baro akayeng gasam ngidan ka balang hangni bat kumta ngasngaw try kan ka balang bat ngasngaw kemen boroboy ka banyo banyo sekilang bat ka balang hangni kajing syakri bat kajing it jong ka balang ka balang ka penyo Ya kaya yang kesam kajonga kepenkemen sibun berka aibor ru yangi kumtang penpau kajing songu ka bakrau ya kabalang Presbyterian malki na malki AK baro ki bakale kabalang malki kanyai don berabor ha kijing duai kijonga kakubor Kabau blay labu hakadono cengai kabangan kran. Hapedeng jong pi kom ki parabangai biit baro. Kalong capang kajing yat lenti ukristan. Hapedeng garisyap
kabakin jaman siam. Kajinya lenti Ukristan hapadeng karisiap kabakinja mensiam. Kanong rem negak ting ka jong blay kalong naga kitab Exodus kalanong kaba katsan kadekot kaba arfuar hadu kadekot kaba arfusan kalanong kaba katn riu kadekot kaba nengkong mat kaba lai tin ju blay ka ong gumni kum tau Moses ulialam yak Israel nakaduriaw basaw kila let ru syakari klau jong kasyur di kila ya lai sinlinti hakatakari klau bat kim syam na syam di man bakila poi syamara kim laban di ika jong mara naba kila ketang namar kata lakot kerteng kamara aka upai lang ti ulak nyom yo Moses kidaya ong ngin sedi ayu Trai dia ulah duai hau trai. Dia utrai ulah peniu ding ya u. Ya ubah bola berat kita ki Kita ki ken kilabang. Tigla nang yat na ilm bat upat ba ki kon Israel baro kilewan poi sekari klausin. Kabana pedeng kabah pedeng ke ilm bat Sinai. Ha kasngi kabakatsan jong benai ba ar. Hadin bagila mi no nagari Egypt. Bat utau pai bagi kon Israel barok kile knyum yo Moses bat yo Aaron hakata kari klau bat ki kon Israel kile ong haki bangin dalai yap da ka tiu trah kari Egypt min bangale syong hajan ki kheu do min bangale bam yo pu haban da kadang naba pilawan lam no yangi hakan kari klau ban penyap yo ni upat ba barok da ka jing tengan kani kanong rem ni gakti nga jong blay ka mga pensyong ban kren ni kani ka kubor kani ka por hagini gisngi nga puli ka way ka comment sa ka WhatsApp ka Facebook page ka ba ong kumni planes can be full when it's for profit but churches must stay empty for God kilingsun kila banlong ki badap namar badan jingyo nang hendak ki balang ki hak panlong ki bateli nak bentau belai ki priu ki lak ban rong haki dukan ki bahe ban tiet jing tiet ki political parties ki lak ban pelong ki jingalang ki jongki ki jingnya tho hapo san pongut ki lak ban pelong ki dukan kiat ki lak ban pli ki yau delang ki lak ban pli henry ki ying manila hukum ban kang babagi beriu kena melaban pelong ke jing syakri. Namar ka balang la declare non-essential. Ya ka balang la declare non-essential. Ngas ngu baya ki jing don kam ke bakinja belai ke bakinja mensiam la declare non-essential. Ne bam don kam Kai kene ki para bangai bi. Hatu kam dai mo ka jing trai borba jing ki borba man ki bele penyalam yang ni syaka jing terkhang bat ka jing yap ka bakin jaman siam bun ki para bangai bi ki sngau thli ki sngau suda ka men siam ka jong ki kini ki bun ki bam sngau su ka jing don ka jong blai ki bun ki bam kan mau su ki jing mlin ki bakin ja blai ki bakin ja kristan bun ki bla sakama hakel linti ki jongki bun ki bla ja ki balesting ni ka jingat kila do snon ni ka bor ban ngat ki badang ki ka jelang mesiam kilas dang ban yap stai ki badang klan ka jelang jim dai tang ki to ki bada ki bayai penmlin ni ladi ban syakri ban wat yau blai ha ki por barok Sengau si ban siam banadu bakawan ke jingpang kubet kat kendai. Ni kirungat ni la syak kenyat ni la syak berat sajengai sekali benta ke bat terkong sekali benta ke bat teli bat ke bat jengai nak ke jingdan ke jong belai bat syatmir jong ke jingyap ke bat kenja mensim. Hatu kani kamdai ke jingi siam
kajing syam lenti ke batamai jong ki Kristen hakan ki sngi ke bamenta nga habang perkat ngapusan marwe ngayo ya kan ni kajing syam lenti u Kristen menta kom ka lenti hagar risyap ka bakenjaman sim ka lenti hagar risyap ka bakenjaman sim pila banum sengtu pila banum yo ya kan ni ka lenti hagar risyap bakenjaman sim henry kan ni ka lenti ka bangin nom lat ban klem damat ne syam nang ni syakmat hakajing yahat lenti ka bakenjaman sim jong ikum ke Kristen dai kan ni kajing yo ka ba pelong yang habang perkat ngapuson ngasngau ba kan ni ka kubor ka bangin person ngin perkat hakum kan ni ka sngi kum kan ni ka pol ka bamenta la ring dor ya kan ni ka kubor katkum kajing yahat lenti jong ki kun Israel hakari siap hakari klau syua bakin poi syakari kanan kai kajing long jing man jong kari siap ka bakin jaman sim ban sengau tu ia kata ni hapan ring dor na kajing long jing man jong kari siap makan ka pertai barok ngitip baka ri siap ka de ka ri ka badon kajing terkong ka kalong ka balong ka telong jong kajing em kari siap ka de ka ri ka ba syam sitam banyo ke jing bam kari siap ka de ka ta ka ri ka ba kajing syet jong ka sngi kalong ka ba jur kalong ka ba syirkai kila jingarat kilong giba sitam banyo gijing ba gijing ma kilong giba bun na kani gijing sisya ngila panring dur ya kari siap ka baken jaman siem ka ba don na kini gisngi giba mentah ha ka ba bun Kristen umat balu hap paniat lingba tongnya perkat ya ka kata kajing syam ka paningkong kajing syam kajing syam kapaning kong hakata kari siap baken jaman sim kalong kajing terkong bakani kajing terkong kadi kajing terkong ika kabakin jaman sim kabalong kadak jong kabo jing em na sim ublay agak tien kajong ublay letu bau ublay haswa baun ai kajing ku kabakrau yakikon Israel ulas sya eki bagini yahat lingba jong gari klau jong gari siap krang banten ju yaki kon Israel kiba kang kiba yam kiba kwa banyo lat la kini kidan hak ne em banyo e ke jing lu e ke jing suk e ke jing kman kaba ap sya silyang sya tai sya gari kanan ang gakti nga jong blay habaki don hang ta kari klau ki kajing syam ka baning kong kalong kajing terkong namar bamdon makata kari klau kari siap Exodus nang kabakasan kad baar fuar kum tum puli ang tinju blay kum tau Moses ulay alam ki Israel nakaduriaw basaw kilelet ru si kari klau jong kasyur kilayat din tilay sngi bat kim syam la syam Utau pat ba te ulak nyom yaw Moses bat uang ngin sadi ayu pio in em hang ni baga kadega jingdon kam kabaning kong haka jing em do lani ha padeng gajing ya lenti ha kata kari klau siap kalem ka gikon Israel kin yap kalenti kalong kabajrong banyai kamdai ka balingkot klem ka boy ban im kalong ka banyai ka kalong ka telong jong ajing im do ka bakan no tam ka umen siamru ka kalong yang apa ya pi klem ka bo ka jong umen sim klem ka jing benki ka jong oblay klem ka jing don ka jong ka jing im ka jing long men sim ka jong apa jong pi kalong ka baterkong kalong kabayam hadin malakang lat igijing senglang baro hagi jaga syakri belai bun ki parabangan bi kilamat igijing terkong juga mensim ka jongki bun ki bam sudon ka bo ban penki ka mensim ka jongki
Wat lala pelong gijing seng haying Henry kajing snow kentang kajing snow song ka bob ka buram jong play ka pen ka ying ka ba kentang ka bangiyo kom ni ha ka ying mani dan kajing snow teli ki para bangi bi dan kajing snow suna ha kajing em ka jong ki kito ki ba pelong seng haying ru dan ki bam ju pelong shu nama ribun kijing baya syam ha ka ying kabalang kalele sita man penbiang no da kanika online worship service ban le si don tang ko ma arpo person ki ba pet ya kani henry prapo person shano kajing bam yo bakan jaman siem ka de kajing ma lang bi ka de kajing ma ka ba krau so keman mentan gini ginong ruah kila ruah sabong mensim nama ulong ba don kam ba unwan hanga panapi kumbau la hiar hau jisu udon kaman hiar hangi hapadeng kajing anti kajing terkong jong gini ki bor umen sim makut ulong ka ka batut ka dok nun jong ubri ubasliang hendai kajing kalong ban syam kajing kalong bun ki kimla ban syam wala udon kajing dawa ka bomen sim ban sngau hakum gini ki por bajur ka thma hakum gini ki por bajur ka thma ka bakan jam sim kalong ka bakra ko ki param ngi bi henry ngidon hakaris yap ngidon hakari klau bakan jam sim jo gini ki sngi ki batip ki bas ngau thu ki banang manwa ki yo ka henday ki babun te hapdeng gajing terkong ka bakrao bun ki banang bait ka maang ki kon Israel ngien sadi ayu kabamut haba amdan ka ngindi dai banem Hakajing sisaki kon Israel kibale ka ketiga jong blay penmi ki negeri Egypt lang magibon ki kamba kila day ban duai kila day ban kerpa na kema jong blay henry ki bu jengkli yau Moses yau blay kimpet kimyo ko ki para bangai bi hakalenti keris ya pakan zaman sim jo kini kisngi bementa ladapi ngau terkong kajing men sim hatu pin ai dau ba long jing seng Hato pin ai dau bam don kajing sakri play gini gisngi tingin nyelek kom no ki para bangai bi kajing bam yo jing seng lang kawan ra sha ya kajing long rengkyang jong kamen sim henry ngakwa ban ong nya pi ngim dai ban sim dau nakane kajing long kajing man ban ngi dai ban duai ngi di ban wat ya ka bo jung men sim ka badon na ki jaka baro David usakri jong oblay ubalamat igaris yap bakan jaman sim uong akasam kaban riu pulai gadkot kaban ningkong ka bastaw oblay melong oblay jong dang step nganwat ya ka khmat ka jong me kamen sim jong ka sliang ya me kado jong ka ken mau ya me ha ka ring kyang basitom kabam don bat hakasam kabasaw puar kalnong kabaneng kong bat kal bagat agad kabaneng kong mat kabapra debe duong kombau kerang kombat trang ukerang nyakiwa komta katrang kamen sim jong ayame namar kata kadau minmit kajing ruai jong kan long bat nga kata kajing duai blay kalong kajing jonga minmit kajing ruai jong kan long bat nga kata kajing duai blay kalong kajing jonga dai kajing duai dai kajing aingu dai kajing aro nadu dang step haban damit kaban long kabor ya kajing sim jongi
kombalong David. Nong tuang life can sometimes be like a desert, but the Holy Spirit is always like a river that never run dry. Kajingim kalaban long kom karisiap, reu mensim jauh belai, ulang kawa kabam juterkong, kabam jurengkang. Kabadan kami ngiki para pengibiin, kalau banginum sim sting ya kajing terkong kabadan nakmat congi. Banginum sim sting ya kajing penjengai kiba belabu yang apa dia pi gini kisni. Ya kajing penting kiba syok yang ini. Hendra ini dari bandam banduai ban kedepan. Ya kajing pendap kajong Jisu ubaang jar ubasliang to unwan hanga berundi. Kiwa kiba kin mi no hagadot nu chau. Yohanes kenang kau nyau kau dot kabelai pupra. Kani kadai kapor, kabadai banuat yau belai. Kani kapor mentah, kabangi kajing terkong kana kemat cengi. Kadai kapor bangin wat yau belai. Ban penjan Joshua yau. Socially, we are distancing, but spiritually, we must get closer than ever. Ang kegentin kirustat lagi ni sini. Kabaar kajing Isyam, hakata karisyap kalong kajing kerdu jingbam mensim. Kajing kerdu jingbam mensim. Mana for the soul. Bagata kajing kerdu jingbam kadai gaktin kajang oblay. Kajing kerdu ya kakubor gaktin kajang oblay. Kabalong kajing bam mensim. Kalong kabakraw hakini gisni. Ban ngimtip su lanong indang yo biang. Segi jaka ki bangapai seti kibun ki balang ki bam pelong jingeseng. Pi sini bidang yo eka online worship service ke bakum kene. Senong gendong te em. Daong kajing yap kajing terkong kajing kerduk bam te. Kadai kajing kerduk bam ka basisya. Kadai kajing kerduk bam ka basisya. Buang kita main masan kita ngau pastor bi kikun jaga balang ini ngisnite tang saklau bat cawa kem kan mau su yo blay. Bun kita kenyom yo kubet kat kendai. Bun kita kenyom yo kesorkar nama bam yo jing bam mensim bakang jing eseng kang ni mani. Henry ayu ngile apdeng kan ke jing ayu ngile apdeng juga ni ke jing Ikon Israel hadin bakila jengai hadin bakila jengai negeri Egypt kari ke badon ka bam kadi ke babiang bat mentah ha bagi don ha kan negeri klau kari siap ha ka bakim yu i ka jing bam hakmat jongki kombalong kari Egypt kim simale kim simlapai jo blai Henry, Shaw Moses bet ban kila nyum ya ubat kila ango Moses. Melawan ban peniap yang ni. Baro upat ba daga jingtan. Melawan ban peniap yu upat ba baro daga jingtan. Daga dikin nyum kintin bitar ka jongki. Hatong iru ngin sngau baga jingpang ko bet kat kendai kawan ra ka jing yap tangan ka bakin jaman sim. Para bangay kajing kerdu bam kawan na kajing jongi amba kajing bam mensim kamdon. Henry namal bangim nang ban bam klem da ai klem da besar. Kaba puli kaktin kajang oblay klem sang tu kaya per. Bat kabaya tu, bat kabaya lap, bat kabaya pensyai, kiwai kibriu, kibala syampang, kibala pulih bai kaktin ke jawab lay. Bat kibala dap deka bol mensim. Kini ki online feeding kibakum kini bagi YouTube bat kiwai. Kirap kendiat ki kato kat ni. Hendrai kibabun tu sitam lak bai.
Syaba nak kasut selong Syitam Banyo eka jing ba man sim Don bun ru gitu gibam juga puli na kan siyaw ika ting ka tong blay ka donut Menta kim I don bor man sim ay ru em Bat day nakataka daw bun kila sakma bat bun ki hap apa deng gijing pencoy gijing penrem gi babunjan Menta kala day ka por Kabau belai ulah peni lembaga ni gijing jaga ni gisngi bangyam dan kamsu mansanya hagi telong jing besar mensim kom hayeng mani kom ki online service bat kiwei namar kaladai ka por banginang ban bamhi ka tien ka jang belai ka badon na kan ka bible kaladai ka por lag bait banginang ban bamhi banginang iya ka ban kan siyaw ya kan ting ka tong blay haga dot nut ka man sim jingi kalau dia ka po ban tho ai ka ting ka tong blay haki mau lang kniap jong ka dot nut ka jongi ladang ikan tat ban puli ya ka ting ka tong blay bat ai daw bang yem nang kamon ikan tat yaw tayo blay ikan tat yaw blay ublay ukwa man ta bangin ngap ya baun keren no kat kum ka jing tho ka bakut agak tin ka jong ukwa baun keren no bet menta log bait nama kata kadaw ukwa bangin gin show bun ka tin ka jong blay ha ka ka donon ka jong nga ka jong pi namar kalinti ha ka risyap ka bakin jaman sim kadang jerong log bait kadang jerong ngidang yat menta tang khandiat banai Manu bala bentip ladawan bun cucu kejing tenju kata nginang kerdu kejing bah mensim u profet Amos ulayatu lupa da kabau ong Amos kalnong kabapra ka dekot kabakat wei hakmi kisngi kinwan ong utray blay bangan pa e kejing kerdu hakari on ya kejing kerdu yau kepu Henry ka jong ka jing yo snow ka tin ka jong try hakmi kisngi kinwan ong try blay bangan pa ya ka jing gerdu hakari ya ka jing gerdu yo ne kupu bangen ba man ka si kupu ba ka jado Henry ka jong ka jing gerdu ya ka jing yo snow ka tin ka jong try kanja ayu lop bait lada kini kisngi ki menta ki kedau ye ka jing sedang ban pendap ye ka jing tu lupa u Amos para bangai bei kapor keladai menta ban pelang kerhai ka ting jong belai daga bangi puli man ka si kapor daga bangi yai pelut po hiban pusan bat ban pelet jing mot ha kadon ayu ban ong yangi yanga ladangi sim sting ba sim kabu kini sngi nakini ki jinglong ki jingman ki ba menta ngin sa syam jeng man yah ling ba kan ka risyap kari klau ba kan jaman sim ka ba menta ha kini ki sngi ha balawan ka lockdown na balawan kini ki jingkhang lat ki curfew lani kini ki containment bu na pren jung yawan ni penbiang ki jeng kam ki ba kan jado ni pendap ke stok hayeng de kijing bam de kijor ki jap ki do hatong ngejo perkan em ban pendap ki jing nan kam ki ba kan jaman sim uji suang am tang dau pu bau priu ulaman em Henry diga tin baro bami no naga sintur jong ublay Henry diga tin ka bami no baro naga sintur ublay Kane ka peni bahap deng karisyap kabaslay kijing telot karisyap kabaslay kijing kuslay karisyap kabaslay kijing kya kamansim kabadap de kijing septing kabadap de kijing bamtikna day kakting ka jong play day kane kakting ka jong play kabaladang ila penlang ila kensyaw lupa ka donut kanlong kabor kanlong kabor, kanlong kajing job, kanlong kajing light duit,
bat kan long kajing kemen kabalai bat kabak kaduk kajing syam ha kata karisiap kabak kenjaman siem kalong kajing pensoi kaban tenju ya kajing nget kajong pi kajing nget kajong na hap deng kajing terkong hap deng kajing kerdu hap deng kajing jing sitam babunjat dan bet kajing pensoi dan bet kabor kabak pendam dan bet kabor kabak penbitar dan bet kabor kabak penlengi ban kenyum dan bet kabor kabak penatatin yang isapang tau blay ubang ingat ubang imani dan bet kabor kabak pelong yang ngap pi bangin sania haladi bangin sania amsu how blay hendri haki we pat ki bor jokan ka pertai kabak mentah ikon Israel log ba i ki hap haki ni ki bor kini ki bor ki nyon ki ikon Israel habagi don na ka reklau ki pressure ki bat ki kon Israel ki hap hangin ki bor ka haduk bagla pensung si yau belai la pensung si yau belai bat ki ang bat ki bun ki tnum ki tnam yau belai bun ki priau ki ni ki ski mental lok ba it ki dam yau belai ki bitar ki perkat de kumai yau belai dan ke bakeli ke jing keli ladau belai u it yang iki brio balai usya ya kan ke jing pang baga jing jenja babunjat bantia balai u belai usya ke jing pang ke jing jenja bakenja kenwan hau brio dan ke bakeli hang no belai hapdang jong kan ke jing jenjar dan ke baang God is dead u belai layap dan kibaang sani anak haladi am so blay dan kibaang kata nang nget blay nelek ru blay kata nang jinjar baban nai nget su kini gede kijing perkat ki berdeu kini kisngi japang blay habadan hapeng kijing ki berdeu kini kisngi kila syam jing si syaban nget hau blay lag ba i kila perkat aku mai yo blay berkam tam kila bu no sendan syarut yo no blay nak dok no ke jongki nak jing ke jongki kata kalau ka bas ngausi ujisu ko no blay ulama ula syam ke risyap ka bakenja do mat ka bakenja mensim hadu sau posngi haba udan ka risyap ri klau latenju ya usha pang ka jinget dan lai teli kijing pensai bakrau kaban engkong ban pen kelak puyau mau kabadai kijing pensai ban pelek jengmut no ha kijing nan kam jong kadok am ka jong mensim ban kelet no kijing nan kam ki baken jable kabaar kabau jisu sak pensai kelong ban penok dia ladi najrong kadong ke tempul kapadai ke jing pensoi ban pen krau ladi ban be ke buram brio kam tam ya kabor ke ikhtiar bat kabalai ke jing pensoi ke bau jisu ulamat kalong ban dam ban mani syaitan kapadai ke jing pensoi ban kelet yo belai ban syania su hau manum pecu iki khmat sau teu belai hendai ban pech syatai syaka pertai manyo alut ya ga ga ba pertai ga ai hendai ban klet ya ga ga ba ublei utrwa ban ai nyai ngu ublei ba ujisu ujob iki ni kijing pensoi namar ubu baik ya ga dot nut ka jau ha kamon ka jong upa ubu bet ya ka donut ka jong ha kaman ka jong pa para bangai be ha kini gisngi ke pamenta Giju kijing pensoi jong karis yap.
Kibalawan na kikon Israel. Kijo kajing pensoy ya keris siap di klau. Kibalawan na ujisu. Kinlong kijo kajing pensoy. Kibanwan hanga badapi. Ha kinigisngi kibamenta. Nginlek komno ko kipara bangay biit. Komno ngin job. Komno ngin yat lingba. Kombau jisu ubu bait yala ka donot hauk pa. Ngiru ngidai ban bu bait. Ngidai bat pen bait pai la ka jong ka donot ka jeng mut perkat jongi hau blai hapdeng kijing pensoy. Uju ublai ubay alam na kikon Israel. Uju ublai ubay alam yo jisu. Uday uju ublai ubay alam yang nga bajepi hakane kalentiri siap ri klau jogi ni gisngi kaba dang jrong kat nang mi gisngi. Den rei ngidai ban tip ya kane kawai bakata kalong ka jingalam ka jong ublai kalong kat kum ka dok nut ka jongi. God will lead us according to the state of the heart. Ublay unyalam yang apa dia pikat kum ka jinglong juga dok nut ka jongi dak bai. Ublay ubayalam migi kun Israel habaki yahat ling makaris yap ri klau. Ukwa pan pelengkot ia ka jingyat ling tiga jongki. Henry uhapan penjerong. Watlau yalam. Uhapan penjerong aduk sau pos nam. Ka aduk babaro gitu ki bami negara Egypt. Game simla yo banyak ling ba. Bat kila yap leno ha karis yap. Balai. Kadau kalong baka dok nut ka jongki kambet. Hane ka dok nut ki kalong ka ba erang. Ka ba menti. Ka ba salia. Ka ba ngai. Ka juk ka principle ka rukom trekam. Ubleun le yang nga ba je pi habangin yat ling ba jong ka risiap di klau bakan jam sim jong kini gisngi ke ba menta. Ladang iko ba nyu i ka jingalam ba jong ublei ka ba ba. Ladang iko ba nyu i ka jingalam ba jong ublei ka ba ba. Ka ba ai jing job jing keman jing hon jing lat lut. Ka ba pen lat klo yang i sesilang kini gijing ke bangi siam menta. Ni dan kam man pen bet ila ka jong ka donut ka jong i. Hau blei. Ni dan kaman pen bet ila ka jing mot berkat ka jong i. Hau blei. Haba pen kot ko ki prabangan bai. Ladang abat mapi ngis ngau tu bagari siap ka bakan jaman sim kari klau bakan jaman sim kadai ka jing siam bakan jaman sim ka bakum ki kristan ngi yakan do akini gisngi ki bamenta nang ne syakmat tongin pen kre ban yat lingba da ka bayai duai klem de put duai ban yo e ka bor ban sim da ka ba yai kan show i ka tien ka jong blai yai pelang yai bu ya ka haki maulung keniap ka dok nut banong ki ba khlan ki ba job i ki jing bat ki jing le bat ban pen bai pa ya ka jong ka dok nut jong i hau blai ha pedeng ki jing pen shoi banginum bakala Henry bangin yai ne bai hau blai kenang bangin i ka jing alam ka jong blai ka ba ha pedeng kapor ke basniu. Tu beli ikut ku. Ya pi barok ke bas ngap ke bas skoi kan ke kubor. Tu nai boy dengan ngap dia pi. Bangin long kinong job ke bakrau. Ublay na kabenta kaburam ke jong u. Amen. Kapor kelabiang bangin penwai no ya kini kejing manilang jong i ublay. Bat haswa bangin penwai kini kejing seng. Ngasnyo ban ai kublay kinong isim benta barok akani kejing seng. Nado i organis i Nancy bi pariat inong yalam jing ruai i ba hamklet walarpi i ba ai ke jing ruai kerpang i Elfrida Mautho bat ye pastor WR Umdor ba ai ngi ketu ko kubor ke ba kordor pedeng jongi ketu ko kubor ka ai mensim yangi kenang yarap ye ke jing im jing long mensim jongi bangila banang ya syaprang apa deng gini kijing kijing tenju ki bangi ya kendu ti to bleun kerku ya phi barok kinong isim mentah kani kijing seng baru bleun kerku kerpang ye pastor WR Umdor ya kayeng kesem jong phi
nang ai ke jing ko jing kia ka bor ke jing start ba phila badang pendep yagi kam hayeng haka balang ka ba pipet ke district prostri ke sinot bat ki babun ki jing kit kli bat ubleu nang pendon kam ya pi na ka benta ka burom ka jongo tingi ai ku bleiru ye ba Kevin ni ba yele stom ban penbiang ye ka sau bat yakini ki perlok ki ba wan ring ye ka video kalong ka jing mentoy ya pi ki prabengai ban yo pet ki yeng kesem ki jong pi bat ki perlok perjo tobleun kor khu ya piru barok ki prabengai ki perlok ki ba ya so lang hagani ke jing mane jong ke balang prostrian malki lembah kene ke sengi ublei ke sengi ke bekoi ke bekentang tengin penwai no kene ke jing sekri lang yo blei ngin wai ke ban riu spa lai pe riu spa lai pe riu aspa apra pe nyo hadien kene ke jing wai sajisin nga siang bahaban khot ye pastor WR umdor in siang bahaban pelai de ke jing kerku penwai to try pha manta ka jing kerku ban pen kendu ngi bapop riu spa lai pon riu try pha men da ka jing kerku ban pen kendu ngi bapop jing I jong me hangi tubu bahapop ngin yai ngom pen smart yangi pen smart yangi bayan leng baka riklau pen smart yangi pen smart yangi bayan leng baka riklau jinggo ai bak jing mane gospel Jesus ka lapoy ai kiso jing pen im jong me hangi man lang ban karoy yai ne chunam yai ne chunam ban kamashisha yin shen yai ne chunam yai ne chunam ban kamashisha yin shen tungye duai yai ngoi me ko trabe in nakabenta kijing syakri baro ki bangi yo kum kene ka po ka bamenta nakabenta ka ktien jima blei ka ba krawat ka badan bor ka me ai hangi me pen sngau hangi kum kene ka po ka bamenta nakabenta ka kubo ko trai ka me pelak yang abangi bangi yo sngau ka balong ka kubor ka ba khot yangi bangin dem bangin duai bangin pulih ka ktien ka jong ma bat bangin pen bank ila ka jong ka download ka jong ni hame ya rap ka ni ka kubo ko try ka nyai sa ka nyai song ka nyai ri ka dulu jengi kan ka kubo ka ban thau thmai ngi ka bo kubo ka ban ai bo ngi pom no bangin la ban im ki ba khlan ki ba job akini ki sngi ki ba bala ka ba wai no ru tu da ai ba ka jing ai ka jong disgrace about try ka jing it ba ka jong blay bo ku pa lemba ka jing slok sai bo ka jing betmai bo men sim ku to gini ka jing ka ru ku nyai nek nyai sabat baro ki ba it ki ba shak me blay ki ba dam ki ba mani de me ki ba dan hang ni ba ka leng slak ka perthai menta bat shadok ka bam jukut ru amen